ngi kum ka Sports Club hi mynta u snem ngi la mut ban pynïaid ïa kane ka tournament kaba ngi ong ka Golden Football Tournament mynta u snem 2024, ha kaba ka prize jong kane ngi la buh 2 lak. Te kaba nyngkong kan long 1 lak 30 plus trophy, bad kaba ar lane runners up kan long 70,000 plus trophy. Te na ka bynta kane, kum ban pynkhraw ïa kane ka jingrakhe jong ngi ïa ka Jubilee Ksiar, ngi wer ngi khot ïa baroh khoit ki team lane ki club lane ki sports club kiba ïeit football, kiba sngewtynnat ban lehkai football, ban wan ïashim bynta lang ha kane ka tournament bad ngi, khnang ba ngi kyrmen ba jingwan jong phi kan long hi ka jingkyrkhu na bynta jong ngi iwei pa iwei. Te kumjuh ruh ngi wer ruh ïa phi ki paidbah baroh khoit jong ka dong ka thaiñ jong ngi, Ri Khasi jong ngi ruh, baroh Ri Khasi Jaiñtia la